Haswa basdang darbar asngi ke pekerpang jong ke KCGC mendak asngi ke arfoi truk nailu nak liang ke active committee jong ke council Klasong perkhat i katugan ni likimat baneta ya po keteging darbar ke begentop ia ka supplementary demand bat habidai ru bat ke jing penlong ya ka monitored festival bat kumjuru habidai bat ke pension jong ke MDC Hapakan skrat pas kubwa nak liang u deputy CM jong ke council uba PNCM ulong ba ke jingwan ra ia ka supplementary demand kade kat kum ke jing dan kam kerki habidai ba ke jinglu jing sep jong council kumjur habidai bat ka mulit festival ulong ba ka jing penlong jong ka KDC kate ka mulit festival kade kat kum ka ayom ba ki hapan penlong ulong ro ba habidai bat kate ka festival ya ka jinglu jing sep an bai hi da sarkar na ka tourism kumjur ro bat ka arts and culture jong ka district council handai ulong ba ka jingwan ra jong ka council ya kate kamat kalong namar ba kum ka council ka don kam ban manggerpang kum ba shipholak habidai bat ke jing lodging sep yo shu don kam na kliang ka council bat ka council kalon ra ru ya ka bel ka bani tai habidai bat ka isi kale perkhat ru kumno bani kran habidai bat ka jing a ya ka bai bam temen jong KMDC kita sudah ka executive committee jong ka council ka juri bagi court minta ka session boleh lisai ke sini special session ka bagi court arts ni nak benta barwan ra ya ki kam ki bakhan dot kam apo ka DC councils ka banin kong kalong bangin ra ya ka supplementary statement ne ka bangin apa ka supplementary demand maka jilun kam kerki ka jide bagajing pelut precept jong ka khasil autonomous district councils man chuai nuk sai pi kawai ka DC council ka larai banya chakmar ka jide badka monil festival aga ba ka state government ng baga tourism department kan berlu dige expenditure warla ka taru na leng council ka na bandon some budget aga jide ka aram culture ka bangi mis ban pendung ka budget ha kanika session ka bladap na daw ngidon kam ban ra biang ita supplementary statement ha kanika special session na shai ka bangin erma khendiat na ka bantaka art and culture bangi ban pelut khendiat la se ki jinon kam ba mono mana hak niang tai ha jide ba kanika monolith festival ka baru ha jide ba ka pension jongki MDC repiti ba don ki MDC ki balik sha high court lu ban dawa jiri baka pension jungki ya jiri bade mang kaleng jungi ila shu bo biang akan diga supplementary statement jungi na ka bentar ji penut ik jiri baka to ningun ki MDC bagi don gamban aya ka pension ke jungki don to ka to ni jing penut ba don kam kerki aka bayde baka legislative jungi ika taru ngina bo biang ka erma ka to ne nang ba kinyo ban penut rini ki kendiat pol Shwaba ke financial year. Yang ta education department tu haka last session ikam don allocation ni hajide berka education department de mentarung labu kat tu ni ka fund nak bentar education department kenang bang ini aban perlut haji ngede bagi jing perlut apa ke education department. Kita gelong kat tu kan ni ki bayadai bad ka financial statement ni ka bang yong ka supplementary statement dan supplementary demand ke bagian place la shai ke sini kawai ke jingade berka jing don kam kerki katrai ke berka bikan mau kan diga stage executive committee ke adap bila ong bala idon kam makum kumnu ban pe bah ke jingade ke jing tri kam jung ki snong ki thau kam tam ke jing nang bon jung ki jing sniu ling bagi babun ki jing sniu bar kum juru ka jingade bat ka jing rung katap jung kidiki beri ke bana bar klaim kinu ki regulation ke besai de kum tang ina penbei na kalang isi bagi wan ba ya ka amendment ya ka administration of ilaka act 1991 ka bagi wan ra ya ka amendment bill menta 2023 hakani ka ilaka hakani ka administration of ilaka second amendment bill arjar arpulai inyo ya ka ban pendung ya ka katang jong ki senglong mi ki seng samla kandon ka social vigilance committee nang ta komjuru hajinga dei kador bardong kador barsnong bat ka kamram juga dor barsnong ka kamram juga dor bardong
bat bakan long mandatory ka jingade bat ban maintain ya ka shnong register ne ka record shnong ka bangin aban ong kanang bangin so thu ba ki bawan shong wan sa dei ban don ki record ki ba shai kanang ban light na kinuni ki kam sniu bangin kloi ka ban yo ro ban so thu ada don kanu ka jingla sniu ro leng ba ki record ngin state ban yo ban identify kani golong very important nomor ba ngidon kam ban wanra ayaka ambition betang hak ilaka war hagi shnong kitau ki jungi te kita kilong ka way pat ka bill ka bangin wanra ka bang very important ka doni ka urgency kumba pitia ko jingjia manipur managani bon ki ban pet sani la se haki wiki jelar la se phim nang ban batai ki jingjia ada ki don pa ka ka amendment bill ki jungi bay de ka admission of ilaka second amendment bill arja apply kan yarap sibun naga ban ka jungi ban issue wi certificate do kamlong shoot tang kawai ka certificate henry kanlong specifically katkum ki jai certificate ki bangi di ban issue kane kan yarap sibun na kabanta jongi ban restrict ban long vigilance har jede ba kajurung ki babun ki briu nabar bar kum juro ka jede crime hasnong athau jeng di kenja ka jeng di drugs berkiwi kiwi ni la tho shai hang ni ba ka di kamram juga seng samasnong seng long kmi ka special vigilance committee bahkan long husiar ji de bagi kam bala daron kanu kini telang bagi polis berkata ngi ale umdei tang daga bak tin le daga bagi gua ban tho haka ain ke jungi kita ji de berka appointment and subscription of sorry mo banong ji de berka hima nong khau ji de berka election of CM deputy CM hapo hima nong khau la pha man shwa kendai kat kun observation juga DCA ki don kat tu kat ni ki jing penbai kena kalian ke ising ayo ban penbai kita jing penbai bari kan ingin place la shai haga session ban recall no ya ka bill ke barim bar ban bu da ka ba thmai na ka banta ka jadi berkan ni ka himanong khlau bar kumjuru haga jadi berka trading by non tribals haga session ke ba mensua usne marja kandai la dengan berkla atau ngila pangas ka tu ban repeal no ay kaparim tundai namar bagadon ka tu ni ka observation di kani nam ta ka urgency ka jongi ngila recall no ay ka repeal bat ngin bo bai ta ka amendment na kani ka existing trading by non tribals kani ro kan ko bai ka mat ka bangin bu ha ka jingi de ba kani ka session kidon kiwi le se ki bang nge nangla ban bu le se dan ka por sibit na sha tingin sa pay yung kaman bu kita kilong katukan ni kibangi karena apa bat aku san kani ke moneri festival ki don tip ai ni flat ka no pro ga statement kani ka statement kadang le ka assessment menta idang prepared menta kan no bagila banle namana kaliang jungi ngin bon kamban pelut siting karu kadi ka kamram ni subu ibu haka head ka jungi khandiat yo le se don hang tai ki on scene expedition ke bangin kam le se kerki jidu kani nak council rekan tu kan lut ngi nom lut pisa tengi subu haka di ka supplementary statement jungi spola le se yo don kanu jinon kam jungi ka jingbi pandang te ha ko mong ga kajimi nang pe na kaliang state government tourism department kan hadin balakut ka munir festival kin syong kin sutu kan no ka jinglut kan no ka jingmi le se na ka tu ka jingmi ila ban ai kalang ka share ini ka Syua ki khot ki break wana bar ni warna bari na wana okay kani ngatang ina haban syong dan kan haban council bar ka tourism department ban discuss yenu ban invite yenu ban you kani ka ngatang ina haban syong ban discuss kani ka sin mum ta ki program ki kring ha mum ta ki pat ba kani ka monolith festival ki program ngatang ya ka bangala ha fast monolith bar ka second monolith kinlong more or less kumtu tendai la sedang abandon additional hang nang tai kadang ka syong kani ka join committee jong ka tourism bar ka discuss PNC mình khai khinh đại hành mà cái này Pi katu ka shulong tang ka jingdon kam ka ki jongi namar ka don ka rules ka jongi ha ka Assam Meghalaya Autonomous District Council rules ka baong ba kanu ka ba idon kam banang ya shakmat ka isi ka ban issue ya ka executive order
bagi jimut yung iban issue ke sebenarnya kalau ba next session in wanda sebenarnya ka amendment ya ke fishery act nang pakan long ai tenre ya kapor bangile ya kata gijian no kumtu te kawan no kawan ribuk no nakaliang ka government te ya for time being ngidang ngin habban sange suwa gitu ki baro tenre nakaliang ia menchat jong ka fishery mentang along on the way ban amen ya ka ak ka jongi kenang ba ka ka bangile kan long as per provision of the act Diam kata ban